Kakong arena nyota State President BJP Mahila Morcha Meghalaya kalapin pau ya kajing Pynrem kabajur halor kajing sha Pynrem no kajing thmu ban wanra kajing ai bhah kabalai pulai persen ya ki longkmie bakin yo alat ban yakun ya ke election shaka parliament bat sha ki wei pat ki election hapo kari Habakran syakelat patai kubor, hakas nginingkong kakong hinyota kalaong, bagi BJP hapo kajing alam jong menteri rang badu kari Narendra Modi, uladan kajing angnut ban wanra ya kani bhah ka bakerpang na kabenta ki longkmie ban long ki nong yalam ki nong mi khamat hapo kajela bat kumjuru hapo kari bahro kawe. Kate ka nong yalam ka Pynrem jor ya ka seng kongres bat ki wei pat ki parti ki badan liang pyrshah hapo parliament ki bela pyrshah jor ya ka delimitation bill ka berenjingnya day bat ka bhah balai pulai persen jang ki longkmie hapo ki yingdor par thau an ki jika jela kari Kajingwan tu di media kalau ba di iaki bos kibai ru bantip ya kajing hap no jong kani kalai pulai persen ka bhah jong ki kenthai mo bong no te pidani ina kalian jong media ban ki in charge jong state Meghalaya sir Anil ke Anthony dalawan iaki ya kani ka khubor hakabede batin ka benta na kalian juga kum kanong ya lamba mat ya ki kenthai na Pynrem jor ya karai jong ka liang pyrshah jong ka yang dor ba thau ai ba kajing shisha ka ik ba kalenti ka bang ila shim hapo kajing penya jing alam jong prime minister behedo jong ni Narendra Modi ubala ay kata ka bhah na mentagi kenthai ban long yalam ban long kita ginong yalam kum kita ginong ni khmat na menta ka jela bat menta gari dia ngasngau ba kajing dunok ka bakra ban ni Pynrem jor hiya ka kongres ba dia kini ke opposition party ki ba wan ban penhat ya kata kum ka priangka ro ka badai ka kenthei hi nga Pynrem jor ya ka naman ba makar ka ka kenthei hi kam shim support kita ki kenthei ban ra lang ka ka yin da ba thau ai bangin ya trei na menta ka imlang ka salang bangin ya kentiu ya kari dia but kabash kamkia ni dan kajing songkia akabede baga jela Meghalaya nama ni yang ni ngide kita ki khasi ki ba ni ya kami obor pindia na kabede bat kata ka kur ka jai ka po kaba yagi kun ikti la itu na ka kemi deng isma ba kajing songsi bat kajing diaw bat ni dan kata kajing pyrshah ya kini ki opposition party balong ke kongres lagi kini ki badan ki DMK bat baro hi ki bamshim la Ibam shimla shim ya kata karai ban ai ya kata ka bhah jadi kenthai kalai pulai persen. Ang yu ipat bangka hindi ya kata. Ni kata ke ni guru ni dan ni kata bang ong ni la ya le shitom mangi ru ni la ya mi ni la ya ra ya kene ka so ngai i bah jalla jung ni ngai ba ki kenthai shisha ya kata ki la no ben sim ban ya mi. Ban bon hi kembok maju ong hi ba ka jing sa not na yeng ban mi shabar ni not. Den rai kan ni ka kenti minta ka dei ka jing lai i jengai ba kin sami kita ki face leader mo jong ka jalla jungi ki babon ki kenthai ngilaya trishitom ngilaya mi shakaman re ngim la ni ai kani ka shong ba ka ta ka jing ya pyrshah jing ki ka long bek bakim kwa ya ka kenthai ban kiu yang dor bar thawan kila khang direct baga kenthai kambet ban yang hador bar thawan tini Pynrem jor ya kani ka jingle jong ka kini ki liang pyrshah